me kilong pa kalong ka history nga try ngau baha ban ya pai se ki post name ki bala lek no ka yeudu jongi kadei ka bala dap ya ka spas name a try ngau baha ya lek ban pai se ka history jong ka yeudu ka jongi kadei ka yeu ka ba shong kun ka ba shong blei baru kadei ka yeu ka ba don ka burom ban kentiu ya ka jela ya ka ri bat ka jaj ben riu jong i barok away te hnrei ha ka jing ya lenti jong ka yeu hapo ka jing penia jong usim melim nadu bangadang rit hadu ka de ka klip mat ka bamentang ngampat sem ban yo i ya ka record bahkan don ka sorkar ka ba ai jing harap ya kane ka yeudu lengba jong ka office jong usim ka hima melim light no ha kane ka sorkar ka bamenta ladang kren kumta long thik kum bangayaro ya lade nrenga ong ya pi whatsapp ya ka jingkren uba prestun namarude u politician let paiden hima pi ban pule ya ka history kata kade ka badon kamer saya compare mo pi la kadei ne em ka jing shisha kaba ibadu prestu ni kren menta kano pai sngi jan ar folklore ka phase 1 ka phase 2 ban pen itnat ya ka yodu imas ngau baha menai la ong kandon sa ka phase ka balai ka ba khaddu bangin pendep ya ka jing pen itnat ya kan ke yodu jong pi perokaway bat ngangai scam ladang ila ban pendep saka fis ka balai oro ngin ya le yolut hayodu mdei shu a police bajam balai nga ong kutar mag babun ki balai yow ha police bajar dei ki patba jong i ke baslo standard dispis mado masi smado kha shu ya kershut pabriu yo covid penban hakan ne ka beautification ka begin le sa ka phase 3 kan mau bahakan kam itnat ka yaudo ban ya ka polis bajar kane ka kamram ka bangi ka sorkar ngile mdei na ka benta ka jebentoy u konrat lene u prostun lene u skobha rei de ban mentoy ma pi ki phajba ni sautanat menta ka kenti sa sipang nya sam ya ka chet sipau hajar tengka ni ong skau bahar register hai kini ki khendiat sgi barok ya ting lut ban register balai teng hana pensoy pensat ki politician ki ong war register na bat pensat be na yodo ap ngan batai ya pi ngalai keren ba bade paim kane ke yaudu kadei kaba kontrol da usim kahima melim ndai jong no ro idisim la ban be ya pi municipal la re ban be ya pi kane kadei kaba kontrol da kahima melim tengi habing yo i ya kejing ya kejing jenjar chief minister badon burom jungi wong tong ini perkat ini ala ya ki bapli kini ki basong madan na dia tu ipi hadum tai matangum masaus pak tam kendiat ki beregister lembak office jong usim melim hendai habang supek mangangat traim duna ya ke siajar tam ki bopat register kibi nang ne ong ye gitu ki marjan ki biasong yeulang kele register wood ak office jong taif bangin ai ya ita itoken yong kaktin kasih ong tangkum ibai daw na sorkar hapo ka jigelam jong ukon rat sama ita jing daw ngi ai sipo hajar tengka bat ita sipo hajar tengka next camp kan long kajing kerku ya kilong yin kilong sen bat ngidadway na kaliang ka sorkar
Kipait ba basyong yaw hangtay hakaslap hakaleer hakadita akasit pinyo ya ka jingker ku lengba jong ka sarkar MDA ngim kren da kaktin ay baka kam kan kren kam jam ban ya kaktin namar kata piyadon hang nei krui ngin sa ay ya ka check jong pi bat ka kubor ka babaha ka bangakwa ban ong ha ka ni kapor nga kerparu ki babon ba ki agency ki bala ban ya aji rap lang ya kinong syong ya ujung ihang ne ya do nga kerpat ke discouncil dei ka wei ka bala ban le ka ta bale phim le so ba le you save gotul ma phi le ya ka bade ban le tang ba le ka bade ki ndai ki ban le ka balai tengah kerpat lane ki wei ki company ki kerpat ndai ta ka sarkar to ye trailang kide kidei ki khon ki ti ki men ki para ki jongi ki ba imja ki ba bsa ya ka yin ka sem leng ba ka jing bela jong ki ka ba man ka sni klem sange ndon slap ndon rang hakmat jong ki namar kade ka ba koridor tam ya ka jing im tengah kwa ban ong namar kata ko kilong kemi kilong pa sibit ane piyo ikan ka cek ni de ka sarkar ida pai ka kmat syaute u ba sejrong ba un kerku ya pi ki bayo bat ru ya kito ki pampat register skobha nadu lasai ka ski late register ba pinyo ya kane ka jingi yarap kabadai ka token nakaliang jo ka sarkar kum ka jingya don ketilang jongi bapi nang ba pinangla bat penhe ya ka kamai ka kaji hamne kapo yodu to blei kenai kenat un kur khu